Ke benta ke ni ke step ke bathamai ke sengi ke bathamai ke step ke chong uturai ngi pediang sengau bahai pi ke para bengai beit baro hage kerteng ke bathiang tam ke chong uturai nadu ki hep ke beret ki khun samla ki long kemi ki long pa ki sekri ke chong uturai ham tami pastor beit jengi Reverend Dr. SD Karmo Plang bat ke yeng ublai nyok ban kerku yengi hage ni ke step Ngilawan ringkat bagi cing duai, mengitip uturai nyok ban kerku yengi, hagani kesngi kecong uturai, ke step kecong uturai. Ngin sedang no igani kecing syukuri kecungi da kecing ruai, kabas sanspa saupun reo, hadin melekut kini kecing ruai, ngan sengawaban kot ye kong ibadanis Para bengat beit ke sekri ke chong uturai bain sengau ban wan sini sekmat ban pulin ke tin ke imbat ke badan bor ke chong uturai bat ban pen kentang ya kene ke cing sekri ha ke cing duai kaburam cing pen thamai kayat keleng keri bat ublai lagi breu ulum da lagi kti bat kil o kilaherno nakmat cing syai chan met pernai da cing kemen ngin ruai Yaro yutrai kaburam chong kecing sisya kanteng syan keri keleng ngin yathu ka kubor pela bat utrai ngiyeng menta kecing ruai ka basan spa saupun reo kaburam jing pentam mai kaya keleng kari adu
bạch nghi la y có bàn hà chính phụ chính lòng thao thành tình ya tình bàn đế ca mòn u bê ta mu ro trong ca chính si sa dan từng trái hari cơ lên in ya thu ta thu bor la baru ni eng ta Kajing pulis dang, mendak step naga kete no blay, kalong naki arbenta, kaway naki sam, kabakandai, kisam kibakandai, ka lenong kabakandai, entkot kabaningkong bat kabaar, ngan aingu ha utrai dalaka donod baro ngan penbena yaki kamba pela jong me baro ngan sngok men bat ngan le risa hame ngan rai yaro eka kerteng jong me ame ubah hakli tam nangta u Isaiah kalenong ka basanpo ka dekot ka bahenyo hadu ka bakandai Nabau try ublay un yarap yanga. Namar kata om shim la penlengo yanga. Namar kata ngal penlong ya ke khamat. Namar kata ngal penlong la ke khamat komu mau shamok. Ban ngatip bangan om sngau leran. Uta u bapen kesan yanga u hajan. U uban ya le yanga. Tu ngin ya yeng lang. U unong ya le yanga. To unwan hajon jonga. Hakmi utrai ublay unyarap yanga. Utau ban penrem yanga. Hakmi ki baro kum kajan kinyaman rim. Uknyang un bamdu yaki. Tongenya pendama kijing duai. Kukpa jungi ubahap neng. Iwan ban dem hakikijat ki jong me sashisin pat hatrai. Namang idap de kajing sngongo atrai, ya kajing donon kat ke jong me, hakini ki snem ki balalet atrai. Ban ngilaban wan kum ne trai kum upat lang ujong me, ban mani dem siem tang yame bat yame hi atrai. Namar mela donon kat atrai, kajing ya le atrai jisu be, kajing atrai, henre jisu be mela donon kat bat ngi atrai. Ban ngilalaban wan ban shakri biang sa sisen pat ban mani dem yame us jong kis bat utrai jong ki try. Atrai ngidang don kam try jisu be yame. Atrai ablay namar bangimla ate try ngin pai shano ablay tang hame ngilaban sno bat ban perta ablay. Namar melong shishaw tau blay ubaim. But ujo hinin mentabar ki bom jukut. But jisu ba koridor ba bhajonga. Kidang bon kijing atrai hakan ka pertay. Ban nga tip nam madon kat atrai. Madon hakan ni ka ling ka jongi atrai. But manya lam mame jisu ba kin kijing baro atrai kin yaj bet na madaka burom ka jong me. But kumbangi wan sa sin pat ka yeng ka jong me atrai. Tu pen thamai yangi atrai sa sin pat kum ta ki brio ki jong me kita ki padlang ki jong me pen thamai ki men sem ki jongi ki donor ki jongi mangin shisha kata ka jing ka ba day try but come on ka jong me atrai namada me one jisu ba men ong nga itu but one shanga atrai ablay jonga mayongi miss ya kata atrai yongi dono ya kata bangin don kat bat me ablay hakata ka paradise ka malapan kre yangi to pen kre but pen thamai ki donor ki jongi ablay jonga but don kan atrai ka program kanika ka ba menta ka step but kumjo ka ba shibet jan mir men don kan atrai but men sem ujong me men theslay atrai hakanika program ka jongi but try bangin yo ki
ki jing bam atrai ki bakan jaman sim ki ban tei shisha ki man sim ki jongi bangin let nang ne atrai ba bha jongi ngin long shisha ki ta ki blessings atrai ya kita ki way pat ki bam itu ya me ki bam tip atrai ya me ongi IT bangi bread lo da me kam tam ji suba corridor yo shakri jong me ban yeng atrai ban sam ya ka ktien ga jong me atrai to don kat ma me to ya lam ma me ba to panyat ma me but ker khu ji suba ye ya kan program shisha Shisngi, but again gijing duai try, begin long shisha kita gijing ubi tang atrai, hakamat keduan kejong me, to map ya kilat ki pop kering kang kejongi, what tau try bakordor, hakateng jisu ngapani kine baro, amen. Kublai sibon kong ye ki cing pulih ki bakordor tu ye thu ye ki kampu pela ki cong turai bad habau turai don rengkat mdan ki wei pat ki bor ki bala ban job ye ngi kum ki khon ki cong blai lai nang yo ban ker khu ye phi ye ki yeng ka sem bat ki be ye cong phi baro ngin beteng ki cing sekri ki cong i da ki cing ruai ka ba saus pa lai pho kendai Pikwa bantip ya kedau balai bangas ngubha kalong na marbu cisu usngap cing yam conga yang ana cing dum usai cing syai mentang ayo kenrat nong penim conga yame ngan ruai yero ngan perta jam yero yu cisu ngen ye ruai lang haleluya syen haburamba tungin yang lang baro in ruai kene kecing ruai kaba saus pa laipo kendai.
ban berkerau yang uturai ke kecing ruai ban sengap ke kecing ke jong uturai ban ban yang kecing lengkap ke kecing simen kanu ban kemen yang ban yang di perang yang di berai sebar di boleh sebar dari pikirong tumi agi berburung teli por agi jimpang dan kecing sitom pada kini step pilon ringkat bagi manusia kriya uturai kesam kebesis pak lai puhun riu kalong kebes ngau tenat haduk kata-kata para bengit beit ladangin pinyok kepor ban pule kebong kumne itu aingu yu uturai namar ulong ubabha naba kecing isnei chong u kabam ciukut dai naga tagadaung idon naga niga step bala da kecing isnei kecong uturai ka kutno kumbale ka perthei hagi ai baro kai ka bancia yengi ngimla bantip ngimla ru bandon hagani ka yeng kecong uturai andai ngai ngu yu blai jogi kamba ko mengili osngau bala pule duai para bengai biit dai namar ba kecing isnei kecong uturai ka bom ciukut ngidon ka daw ka bakraw ban ai ngu yu hagani ka klip mat kisngi kisnem ki balalej no baro le singila ile kai la ka chong ka ching im nei ai ngu utrai baga ktin ka chong utrai ka khot yengi ka ne ka step habangi don ka yeng ka chong utrai ban ai ngu iki ai baro ban khot kerpat yiki sngi ki badang sa chong ka ching im baro kat baga por ka dang sya tungin sekri utrai da ka ching kemen ngin pendep ye lagi chong ki kamram ka ching im da ka ching kemen Sungau benut, habangi pej ye kecing itenat cong ke perthai. Sungau benut baladawan ke bekut. Nginom yo isu ye kecing itenat. Hendrai tang ke wengi tip haba uturai yo ban kerku ban penim yengi. Ngin siyo iya ke buram ke cong uturai. Tungin aingu yu uturai hagani ke step. Kanu kecing duai ke bapikwa ban duai pen gentang ye la ke cong kecing im. Ong aingu imetrai ngedon haga yeng ke cong lai. Pen kemen yengi, kerku yengi. In duai terbang para bagai ya gani kesni ya gani ketempat bagi baru bagi orang pendek hakiki koran bor ke jomrai ngin kan mau terbang yang sekri jomrai reverend Dr. SD Karpuklang ibala jusun syari ini ibala juhikai ini ibala pendong yang kebalang kumni kumbagalong inom lakar pendong panggilan ya reverend kinong plo ipasar bayi jomni haki jimbut kam disingim ilalai sebuah pati cekah ringkat bagi para men dan sekri uturai tungin duai uturai berkumini ke step unterku yaki para men di mensim di bokador bagi sekri ke uturai kerpangi pasor berdekpin ke uturai haga dengan kelima ublai berpa jika bahne ayu ke uturai lalu cuk menen tenasa lagi bang cuk ni ayu ke uturai berkerau ye nama kecing ibak kecumeh, nama kecing isnei kecumeh kabom cium, dai nak kata-kata orang nabi, ngidon hanya besar, ban sekri ye, ban aimu ye, ban kerau ye, ban kerap ye dengan nabi, wan jilok ye ni dengan nabi dengan siapa, kuren ye lembak ketin dengan nabi, bagaimana bor bagi kecing bor ye ni, try ngida aimu ye me, kerku ye ki weipat ki prabenget ki bersyukri ki weipat ki cing syukri haga digasngi pastor reverend kenong plo pastor SD karmo plang kenrabit bat kerku yu patlang cuma kenrabit ban long yengi ki cing diang ki bebet ban pediang ye ki cing kerku cung ki cing ruai bat ki cing duai bat kerpang ke ktin ke baim bat ke badan bor ke cuma trai haga bengin yo ngau nang ne kenrabit haga bengin yo ban mi nang ne kenrabit ngin mi ringkat bagi cinggar ku ke cuma garku ki yeng jugi pra bengai beit ke congi ki kon samla ki hep ke beret ki badan hang ne ki bamdan hang ne ku trai ngidwai bagi cingai ei cuma kadap biang bat ngi wai pi wai bat ki pra bengai beit baro kan rat beit ngitip pemalas ngap ki cing duai cong ki cingai hake kerteng ke cuma uci sunong penim badunong seuspa menta bat halakarta amen. Amen.
Tungin ya duai para bengai beid na kabanta ki bapang ki bistom. Ki don si bon ki para bengai beid. Ki don sebar haki hospital ki beper. Ki don ki reutemen ki long kemi ki bangim cui isu iki ki yeng ke cong utrai. Tungin duai baga cingai ai ke cong utrai kan biang bat ki. Duai kerpang para bengai beid ngadon hadu arngut ki khon cong ki bahyeng ki conga. Ki balah don haki cing sitom ke becur. Ihapi basuk kriam, kelbat kriam, balhap na corong ding, haduk menta, hadin baladap ban sumar melaksu, nang ni seneng melelai, hendai kikcat melaksu ban penki. Duai para bengai beid, bagi cing duai cong pi kalong berbor kebala, tungin rai le ke cong kikti na kebentai le de, ban na kebenta ki beid ki bathon ke congi, tu belai yo penkiak ya pi. Ia ke beid ke cungpi don si bon ki para bengai beid ke bapang ke bistom tungin ia duai para bengai beid ke cingat ublai baru pa cingi bah beneng i aingu ia metrai mengira ia kini ke beid ke congi hak kerteng ke badan bor ke cong men semakho cuma kan rabeid penkia ia ki ko trai ngili ki reu terang ba ke congi ki long pa hak balang ki don ke cing tiap pang ki long kemi Kidon ki perabngai ki badan sebar na ke state ke congi. Hagi hospital ki beper. Try ngiwan haga nega step ban ya tho i me ke cingai ku try. Pen khia ya ki ko ci subai. Bagin yo pat ya ke cing kemen na ke cing im ku try. Ban ya ro ban pendan buram. Ban le i kamon ke chome kan rabe. Isnai de tang ke cing isnai ke chome try. Kaban pen khia ya ki. Kerku yaki yeng cuki para bengai beid met bat mensem. Kerkulang ingi wai piwai ki belra ye lagi cong kiti go try. Ban pediang ye ke cing penkia ke cong mensem ko cuma kan rabe. Kan rabe ngitip bamalas ngap ye ke cing duai cong ke cingai. Nabe gini barok ngipan. Hage kerteng ke cuma uci sunong penim bat unong penkia. Mentabat hala kerta. Amen. Ti para bengai beid hagani kepor inai kepor ke bekordor ye pastor beid cungi keblai sibon pastor ye kepor ke bekordor ngi ikat bagi sengi ginang yaj i pastor nang yok kemet ke bekot ke bekia inam la ru klem da ai kublai kerpang ye kongkarnet i bangi khot it ibi kecing don rengkat ke cungi ke penken mau i kipor ke belalej no kumnu kila sensyar kumnu kila hikai bat kumnu kila ai kecing sekri Pastor ngilawan rengkat bagi cing duai ngitip bau turai dan ke kubor leng ba cong pi. Tongin ong lang baro yaro you try amen ai kublai yai ba arling ton kriam ibe yalam yakani kajin seng ilong chairman ba it ba koridor jong kane ka balang agaba ila yatre lang badi katu kane snem abang aton agane ka balang ai kublai igirang ba kilong keme kilong pa ki samla bat ki hep ki barit baro ki badon agane ka yeng ka bakantang ka jong try agane ka sngi Bangin yo ban syakri ban pendon burom ya ke kerteng ke jong try. Ngayu ya pi sibon ki para bangai pila pendap ya kene ke yeng ke bakentang ke jong try. Ngaju ong ya kene ke wei ha ki para bangai ki bawan se ke yeng ke bakentang ke jong try. Ngas ngau burom ya pi. Baru blai un kerku ya pi. Baru long ringkat bat pi. Kajingwan jong pi sa kajing kabakantang kajong try. Kanom long kabale na Pinmi na kajing kabakantang kajong try. Ringkat bagi jingkarku kijong blay. Shwa bangin yo kajing slok na kaktin kajong blay. Ngin ya duay lang hakan kapor. O ngila duay. Na kabenta kajing don ringkat kajong blay. Hakan kapor. Kajing syakri na kaktin kajong blay, kajing yaslok na kaktin kajong blay. Akwa bangin ya duay lang, bat shwa bangin ya duay lang,
na kerpat ya phi tong ni yang lang ha kan ko por ngin ruai ya katu ka chorus na ka kot jing ruai shaman sim ka banga snow komen banga e barobor ban ruai ka bong Jesu na e jame ngalamat bon sin yame tong ni yang lang baro ngin ya ruai arsin ya katu ka chorus paradin katang ngin ya duai lang ngin pan shu nau try unkar khu ya kan ka por ka jingdon ringkat jong abang ngi ya pule ngi ya pusan nagaktin ba ko jong dong in yarwai lang ha Jesu na ya be na lama bon sin kêu Giêsu ngài Yahweh Lama bon sin Yahweh Jesus Tongin ya tuai lang hakan ko por paro kok pa jongi bab neng nyango ya me atrai na kabenta kan ko por ka pa me malawalam yangi hakan ka yeng ka pa kentang jong me ban syakri ban pendon burom ya ka kerteng ka pa ko ka pa don bor jong me trai ki don ki parabanget ki pa don na pedeng ki jing pang ki jing shitom nrei na marba ki e ya me atrai Kiwan ban syakri ban pendon burom ke kerteng jome ngelayu i sibon kikti ke baki ke lara ya ke jing pen kia ke jong me atrai bat kumjo ke bayeng ke basem ke bamla ban don ringkat bat ngi dwai ya ke bor ke jome ke jing alam ke jong me atrai ke jing don ringkat jome abangin yo ban ya kren ban ya slok ban ya kan mau ban ya pule ke tin ke bokoj ke don bor ke jong me atrai ai ba ke tin jome kan kren yang i wei pe wei hakan ke jing seng trying it wai ba me men ai ke jing ker khu ki ba ka pertei kamla setia ban ai en rei tang ba me mela ban ai abangi wan kumne haka jing ka ba kentang jome try ngila bu ya kene ka por bat ngila pan kentang ya kene ka por kikti ke badon bor ke jongme ha ke kerteng Jesus Christ ngipan amen amen snow baban sha kajinga slok nagaktin ka jong play ha kene ka por kalong sapang uwei umaulanai uba koridor sibun haga jing im ka jing syakri jong iyo play kum ki kristan kum ki parabangai kum ki khon ki jong play gijuong ya kane ka wei bau play sngoba namar bangi ngilong ki kristan rei ke ka bau play sngoba kalong habangi ngi i ya ja kalanti ka bau pon sngoba yu Kidon bon ki kristan hakane ka ri ka jongi hakane ka perthei ka jongi hanrei kat no ngut naki ki bau blei sngoba haga jingem jongki tang kita ki ba syakri ki ba ya ka lenti ka jong
Ganget mo pi ki badon hakatu ka jinga seng ar punyo tarik jong bnai march pi kan mau ya kitu ki maulanai ki ba ngala kren kabangi ngisem haga city Paul saki Kolosai kalanong kabaneng kong kitu ki maulanai ki laitali ki maulanai ki ba kodor ki bau Petrus ki bau Paul ulato siki parabanget ha Kolosai bat hakani ka por na kwa ban yasam na kaktit kajong blay sapang weipat umaulanai uba kordor sibon badu tau maulanai ulong kaktin kajong blay hakani ka por nga kwa ban puli na kitab jong Isaya na kalanong ka basan pusan bat na ka dekot ka bakadway ka kitab Isaya kalanong ka basan pusan bat na ka dekot ka bakadway kini kilong ki kintin ki ba jaliw bat ki ba kordor sibon ki ba ublehi ula kren bat ulaong kumta kan long kata kaktin kabala mino na ka sentur jonga kan wan pai sudah hanga Henry kan pendep ya kata kabanga snoba kan roiru ha kabanga lapha yaka ngan puli biang sisin kala ban long dan pedeng jompi pimpalap ban yo ban syam ya kane ka benta ka kitab Isaya kalanong ka basan pusan na ka dekot ka bakadwe kumta kan long kata kaktin ka bamino na ka sentur jonga kan pai sudah hanga Henry kan pendep ya kata kabanga ngobha kan roiru ha kabanga lapha yaka kini kilong kiktin kiba jeleu kiba kodor sibon kiba ublay taladehi ula kren bat bau Isaya lengba kajing persat mensim ula tho yakini kikintin kiba kodor sibon kaktin kajong blay kabau blay ula kren laong hangni kanamwan pai sudah kan pendep ya kata kabanga ngasngobha kidon bon ki Kristan kibam perkhat ya kata kibam perkhat bagane kaktin kabau blay ula kren ya kabala tho kabangi ngiyo ngisem bat ngiyo ka jingkerku hakipor ki bamenswa hakapor ka bau Isaya ula kren yaki Israel bat bau la tho yakane ka benta jong kane ka kitab kalong kapor ka ba sibon ban yo yaki jing tho kamlong kum hakini ki por ki bamenta kidon sibon ki printing press kidon sibon ki jaka ke ba lane ki tiar ke bangila ban penmi ya ki jingtho tang kumne ladang idon ya kawe ka kopi bangi kwa ban penmi da ki hajar ki kopi tang pedeng ki minute ngila ban penmi da ka basuk lengba da ka bashu xerox lane shu photo copy ila ban penmi da ka basuk hanrei ha kitu ki por kalong ka ba sibon ban le kumta ladau Isaya ula tho ya kane ka benta kalong ka baslem ba ki breu lane ki Israel kin yo ban pule ya kata ka jing tho Henry hakini ki por ki bamenta kalong ka basuk hakitu ki por ki basitom ki breu ki ya ka tin ka jong blay bat ki nyo kor ya ka alayo ban pule ya kawai ke jing tho ha ka ba ushakri jong trai u Clement namar udon ha ka por jong ka jing sha pen sitom ben ka jing yale ban penjot ya ka tin ka jong blay ka bala ban penmi tangkat to kat ne nrei kinong sun ki kwa ban penjot no ya ka taru une Clement u breu jong blay ba e jo blay wong an le kumno
lada la penjot lut ya kaktin ka jong blay lada kinong shun ki la thang lut ya kini ki kotba ki Bible baro wong ngan persyang ban memorize ban puli lendet balada kila puli lendet balada kila penjot Henry kan don na ka don hot jonga ublay ula ai bor yau Clement ba pedeng lai benai ula memorize ula puli lendet ya ka New Testament baro kawe te Henry kaktin ka jong blay kalong ka bapla omla ban penjot ya ka dalay leiru kidon kine ki breu ki sakri ki jong blay ki bala IT yala ka jong ka jingim jongki na ka benta kaktin ka jong blay wada pedeng jong ki nongshun ki ba tombor ban penjot ya ka Bible nrei omla setia ban penjot ngajuong ya ka ne ka way bau tu u philosopher ha France wong ba shispa snem hadin bangangan yap on sa penduk pendam ya kaktin ka jong blay ya ka Bible onom yo isu ha ka ne ka pertai Henry une u philosopher de Voltaire uba mapi ki ba pule ki ba don ki college ki universities pitip bahasa pangune ubreu ulong uba start hadu kata-kata philosopher la pendon kam yu uda kata ka nam ka kerteng philosopher Henry u shun hadu kata-kata ya kaktin ka jong blay wong shispa snem hadin bangan sayap onom yo isu ya kane ka Bible ka baki ki Kristan ki nyokor bat ki pule ya ka Henry kalong mar khongpong shispa snem hadin baula klat no na kane ka perthai ka Bible Society kala thet ya ka mansion jongu ya ka yeng paki dulan jongu ka Bible Society hari Europe kila thet bat kila penlong ya ka Bible Society Center yaro you try amen kane kalong kabor jong kaktin ka jong blay namaru blay jongi ulong blay ubat donbor mentan la pule hangi dai kong ibadani sim kato kalanong kabakhandai ka kitab sam hangne la tho habai la pule kala pen kemen ya kemen sim jonga banyo i hangne bau trai wong ngan pen bena bau debet ulong ngan pen bena ya ki kamba phala jong me baro ngan pen bena ya ki kamba phala jong me baro ublay jongi ulong ublay uba phala bat kaktin ka bau lakren kalong kaktin ka ba phala hatu kata-kata kaktin ka jong blay lane kane ka Bible kalong ka kitab jong ki kitab don riu pon riu tali ki kitab kinong tho aba ki tho ya kino ki kot ki supenmi ibet ka we ka kot lane ka we ka kitab Henry ka Bible ka don riu pon riu tali ki kitab but laong bakidon palat sau pongot kinong tho ya kane kaktin ka jong blay bat kila tho kine ki sau pongot ki bala tho ya kaktin ka jong blay da ka jing persat mensim ka jong blay kalong haki kumba palat khat san spa snem siajar san spa snem wei nong tho abo tho ya kano ka kot kala ban long bo tho arsnem laisnem shiposnem lane tang haka jingim jong san posnem nom palat ya kata namar ladau la samla sedang habadang samla lai posnem lane ar posnem ban tho unumla ban tho palat nyo posnem nre kaktin ka jong blay siajar san spa snem but kini kibala tho kibala contribute hakane
ka ktin ka jong blay. Ki tho tang na ka benta ka way ka team. But kata ka team jong ka Bible kalong ka jing penim. The salvation of God. Ka jing penim ka jong blay. But don na pedeng jong ki hakine kis spa snem. Bakin don kano ka jing ya tengko lane kano ka contradiction. Ladang ong ya pi ki para banget ki badon hakine ka balang. Ma pi ki badon menta. Anong ya pi to tang kumbashi teng page. To sapang ka balang ka jong blay. Hang ni anong thamai pokse. Hakane ka por, hakane ka kenta. La se pin to la ki jong jing to. Hanrei ka bapla. Na ka benta kini kinong to jong ka tin ka jong blay. Kimla ban bakla na kata ka team. Salvation ka jing pen ka jong blay. Ka jing ba sya sitong jong Jesus Christ. Ka jing ya to lupa sapang uta unong pen uban sawan. Panay ka jing pen ya ki breu ki bala jot ki bala rem. But kalong ka kitab kabangalayo ban pule ya kaway ka statistics long ba ka tin ka jong blay lane ka Bible kalong ka kitab kabalap de bon nakikot baro jong kane ka pertay mdon kiway pat kikot kiba la de bon tam ban ya ka Bible ka tin ka jong blay hakata ka statistics ngalayo ban pule but ngala snow pala sibon bahari Amerika kata kalong hakasnem arhajar khatar long bahari Amerika man kasngi kadon ka jing de lane kadon ka free gift ya ka ktin ya ka Bible kumba silak sanpo hajar shisngi to perkhat ya kata hari Amerika lada kari Amerika kanlong kari kabaki Kristan baro kinlong kiba jo blay lese kanlong kaba kampalat ya kata hagatu ko por kaba yo kaba ja katu ka COVID kiong baginong Amerika ki Kristan Amerika 100% kilas dang ban ya tuai kata kalong ka jing kain ka jing wat te ka ktin ka jong blay long ba silak 100,000 shisngi kalong ka ka ba pla kumba la pule mentan u debet wong an penbena ya ka jing pla ya ki kamba pla jong me u George Washington President baningkong jong kari Amerika ulong breu uba riu blay ulong breu uba jaga ktin ka jong blay ban ngalayo ban to ini quotation baulo ong apdeng ka jing bon kam jong kum political leader kum politician kum president jong ka Amerika Andrei udang ong kumne ngamtip akari ka jongi kita ki Kristan ki balong ki nong yalam akari baka judge benreu jongi ki ong na kumne kumbau George Washington wong it is impossible to rightly govern the world without God and the Bible uneu breu jong blay ubabon kam hadu kata-kata man lagasngi henrei udon por ban pule ya kaktin ka jong blay baru ong kalong kabomla ban sensyar bet haka pertai klemu blay bat klem kaktin ka jong blay kini kilong kijing shisha kiba koridor hadu kata-kata kabangingi don kamban tip ko ki para pangej lada ublay ulaong
bakaktin jonga kaba mi no nanga kanom pai sudah sanga henrei kan pendep yakata kaba nganga snoba bat kan roy ha kaba ngalapa yaka ko ki para bangai tongin perkhat yakane kalong neem kumta ha ka jing im jongi kum ki para bangai jong kabalang ka jong blay kalong neem kumta kaktin ka jong blay ka yo jaka neem ha ka jing im jongi ka paman lagasngi ne kaktin ka jong blay ka sa betu hang te ha almari kaktin ka jong blay kalong kabangi ngidon kamban pendep ya kata ka jing keren ka jong blay bakanom wan pai sudah show lada mangi kum ki para bangait ngimpule ya kaktin ka jong blay kamot haba kaktin ka jong blay kawan hangi ban pen sngow hangi bat kam yo jaka ka jing im jongi kahap ban lej ban pai sudah no kata kalong ka jing do kam dei ka jong blay ka jing ma kam dei ka jong blay ka jing ma ka dei ka jongi lada ngim don ya kaktin ka jong blay kalong ka basuk yaw soitan ban rung ha ka jing im ka jongi kad bangadang don hang ne akabalang hanong tumay abangayo banrung hakiyeng jong ki para bangay kidon katu kane kiyeng ki para bangay ki bangajuong snoba ay ka Bible jong pi swa bangin perlong ka jing duay ban yo ban puli kidon kiyeng ki para bangay abaki ay ki Bible jong ki ngala ban snow tu habang nga puli, nga plit, iki Bible jongki. Nga yui, yaki jing to, kabaki, kidon, ki marking, haki Bible. Kidon, ki jing underline, haki Bible. Kidon, ki Bible, ki ba dangkut, ki ba dang itanat. Kidon, ki Bible, ki ba la rim. Bat ki bangi ong kaktien pareng la long soil. Lane, la kam lati kini ki page namar bagi pule man lagasngi kapan pau bagi pule habau blay ukren upa ya kaktien jong kam shimla pai sudano naga jingim jongki henrei kala pendep ya kata kabau blay ulapa haga jingim jongki ngaju penpau ngaju ong yaki ngasngu it ngasngu burom namar na ka Bible ka bapi la ay bangan pule kapan pau bapi pi pule ya ka kidonru kijing ki para banget haba ngipan ya ka Bible ki haban wat hangno ka don ka kotba akan mau ya ka tu ngala juong deng jong pi ki para banget bagatu ka para banget ka tu ka long keme ka ong ay koret ai ya ka kotba ai pastor ban pule swaban ya duai kata ka kun kalawat chano kata ka kotba don lap dahadin la lap hang te halor ka armari balabatu bat lanyat kloy da ka jan kersya te hang ta la yo ban ya slok namar om shimla pule ka tin ka jong blay ka kotba om shimla pundon kam man la ka sngi ha ka ta ka yeng lada ya ka kotba ka tin ka jong blay la pundon kam man la ka sngi ha ka jing im jongi ha ki yeng ki jongi lada ki yeng ki jongi ki don ha ka jaka ka ba pum pum ru hajan surok ba bayat ki kali ba pum pum henrei ladangi pendon kam ya ka man lagasngi onom don jing butu kani ka sulong tang ka practical ka jing keren ka balong practical hoit ka jing puli ya ka kalong rengkat bat ka jing pendem ya ka dono jongi ya kamat jong blay ladangi puli ya ka ktien ka jong blay ha kata ka rukom kan walam ka jing kerku ha ka jing em jongi
Kidon ki popule ka tin ka jong blay. Pada baki ki pule ya ka kotba. Tang sipang kila snow tight. Tang sipang kila saham. Pat kila tight kila bu no. Balay kalong kumta. Kalong bakita ki maulanay. Ki bangi la ya keren. Kim lap ya kita ki maulanay ki ba koridor. Haba ki pule ya kaktin ka jomplay. Lada pin lap ya kita ki maulanay. Haba pi pule ya kaktin ka jomplay. Pinom yo tia. Pin pej wat siteng met. Wat kindon ki ba ong ya pi ki kon jong pi la ne. Imei pa kin ong ya pi. Kin ong tia no la met. Hanrei ki bang pan pule. Namar ki lap ya kita ki maulanay. Ki ba koridor hakaktin ka jomplay. Ki don bon ki samla. Ki ba hakine ki por ki sngi ki pamenta. Ki keme ki kpa ki shem shitom. Namar ki wat maulanay. Haki mobile phone jongki. Ki maulanay jong ka jingdum. Hoit ki don shibon ki jingkerku ki jingtip ki babha. Ki bangingila ban shem na ki mobile phone jongi. Henrei ka donru ka jingma ka bau soitan upendon kam ya kini ki mobile phone. Ban penyar ya ka hima ka jongo. Baki kon samla ba hagari ka jongi kimla ban snowto ya kata. Ki bernia bat ki penlut ya ki por jongki ban bernia bat ki mobile phone jongki. Namar baki bor jong ka jingtum ki ai ya kita ki jing pensngau tenat ai hangne ngayui ki don bon ki kon samla ki badon hakane ka jing seng ngau pan ong ya pi kendit ben reu watcha ban pengat ya pi hakita ki bor ka jingtum ki sangkhawya jong soitan lengba kini ki tiar kitar jong ka teknologi hakane ka perthai ka pamenta pendon kam yaki penkela khongpong ya kata ka jing penbernia jong usoitan ban pendon kam yaki mobile phone jong pi na ka benta ka jing mentoi na ka benta ka burom ka jong play kendit penreu lada don na pedeng jong pi ki bala sya pengat kumta kendit penreu namar ka don ka jing ma kabaap na kabenta jong pi. Ya kaktin ka jong blay. La tho nengkong hakilay tali ki kente hakilay tali ki ktin. Kata kalong kaktin Hebrew kabanengkong habala tho ya ka testament kabarim. Pada din bala tho ya ka testament kabatamay. La tho haki artali ki kenten ki ktin. Kaktin Aramayak bat kaktin Greek. Hoi kaktin Aramayak kalong kaktin kaba Jisu bat ki senran ki apostol ki kren tenrei ya ka jing tho bat ki tho kaktin Greek. Te lada pinpule ya ka testament kaba thamai pila ruban shem ya ki kenten bala tho kaktin Aramayak. Tenrei kaba bon hi la tho kaktin Greek. Bat kalong ka pala kumbala pulis dang mene ka jing pala jong ka tin ka jong blay namaru blay ubala persat mensem ubala penlong ya ki breu jong u bantho ya ka tin jong u ulong blay uba pala ubala kren ha ki breu ha ka perthai ban penyar ya ka tin ka jong blay mene elong baki don ki breu ki jong blay ki bala IT la ka jong ka jingim ban penne pensa ya ka tin ka jong blay kan mau habang ala pule ka history jong ka tin ka jong blay kumno bau tindel u ha ka por jong u ha ka English la setia ban yo ya ka ne ka tin ka jong blay kababon hi kalong hagaktin Latin hagaktin Hebrew ro umla ban yo sibon henrei kababon kalong hagaktin Latin pau kumta ki breu jong u kimla ban snotho
ya kaktin Latin. Teu loongan penkelano ya kene siya kaktin English. Bakine ki parado ki parasnam jonga kilaban puli ya ka. Nrei kaladon ka jingyele persya ban penduk pendam ya kata ka jing temu ka jongu. Namar kine kinong yalam niam hakitu ki por ki kwa ban pensa tangha kaktin Latin. Bat kajing penmi kopiru om pen priang setia om pen bon ya kijing penmi kopi. Namar kim kwa baki pajba kin yo ban puli kaktin ka jong blay. Namar lada ki pajba ki yo ban puli kaktin ka jong blay. Te kata kamut kini kinong yalam niam kin don na pedeng jong ka jing ma ki pajba kin satip ya ki jing shisha baro. Namar ki babon don bon kinong yalam niam hakitu ki por ki bam yaj kat kum kaktin ka jong blay. Uneu tindil abau la persang ban penmi kopi ya ka Bible long kumbas san po hajar kopi ula penmi padula sedang ban pen priang ya kita henrei kine kinong sensar ki balaya subut kine kinong yalam niam ki balaya subut bat kine kinong sensar kila penlong ya kinong sensar ban penmi ya kaan baum la setia ban pen priang ya kini ki English version kata ka tindil version bat laong bala kem yau tindil bat la set bendi yau bat ya ki Bible san po hajar kopi la lum hakawai ka jaka bala tang ya ki kata ka long ka jingya lenti jong kaktin ka jong play baladon saway usakri jong try uba layalap ya kaktin ka jong play bat bola persang ban bot hakilenti jong utendil anrei yauneru lakem balat te lakom yu balatang yu dagading la te hauding la bu de kiding baro saudong badda ka hukum jong kita kinong yalam niam ki pendan kami kinong sensar shnong bantang yu namarulong nong yale persya ya kahima bad kata kalong sau pesan snem hadin ba utindil ulayap bagi ju kine ki breu bakinong bot jongki kila kan mau yau tindil kila ongim sim la yo ban penyap yo kumbat thang la ne penyap yo ne unong bot jo bat kumta kila lek ban ti ya kalum jingtep jong tindil kila sei ya kisiing bat kila thang ya kita kisiing baki ong ila smohun namar balayo ban le hakapor ka banga sim ya ka kelas hakaway ka seminar jong ka assembly bat bangala keren sapang kani kidon kilong kemi ki balawan dalawai ka seminar ki ong pastor hadu kan ni kidon ki breu ki bala IT yala ka jong ka jingim na ka benta ka ktin ka jong blay henrei ni pla bat ngi kwa ban kala ka pomut banadu ka sngi nadu menta ka sngi nyen pule minot khamba ya ka ktin ka jong blay ngilong ki bale sting ya ka ktin ka jong blay ngim ju da pule hoi teng ya pule teng ngile sting ban pule ya ka ktin ka jong blay henrei nadu menta ka sngi ngilio sngo baki ta ki breu ki jong blay om tang baki pule kaktin ka jong blay ki kwa ban penroy kaktin ka jong blay henrei ki IT wat yala ka jong ka jingim na ka benta kaktin ka jong blay ko ki para bangaj hakene ka ri ka jongi om don kita ki Kristan ki ban ya sya sitom hadu kata namar baki pule ya kaktin ka jong blay soitan
usitom jengmut. Kumta uai da ka weipat ka strategi. Ban defeat lane ban sya job ban job ya ka tien ka jong blay. Bat kata ka long da ka nominalism. Lane ka jinglong lengai ha ka jing im Kristan. Lada pule rulong ya ka tien blay. Lada om pule rulong. Lada lejje seng rulong. Lada mlejje seng rulong. Kata kalong kabangi pendon kam ka tien English. Nominalism. Kabasulong lengai. Haka jinglong Kristan. Kidon bon ki Kristan. Haka ni kari ka jongi ki balong nominal Christians. Lejje seng rulong. Lada lej rulong. Ngait pa ublay un ai ka jing syai. Ublay un kren. Ublay un penki ya ka donot ka jongi. Ba ladang im puli ya ka tien ka jong blay. Kalong ka bama ya ka jing im jongi. Balada ka tien ka jong blay ka pai sudano na ka jing im jongi. Kamday ka jing ma yo blay. Kamday ka jing do yo blay. Kalong ka jing ma yangi. Lada ngi ong ngi perkat. Lada lech ka yeng utray. Kalong lada mlech ru kamlong. Kamday ka jing do yo blay. Kalong ka jing ma na ka benta jongi. Lada ngim don ha ka yeng ka jong blay. Hang no pat ngin don. Lada ngim don ha ka yeng ka jong blay to. Light no stang apapang. Ngim la ban wan. Kidon ka jing ja. Kibang ngim la. Ban kiar. Kata kalong ka weipat. Henry. Lada ngi kot ngi kia. Lada ngi biang nadong syadong. Balada ngin ong. Lada lech syaka yeng utray. Ruka biang lada umlay ruka biang. Ngi bu yalade pedeng. Ka danger. Ka jingma. Ka bakraw. Balada ka jingkut. Kala ban wan. Haka jing im jongi. Haka ta kapor. Kaya ka banja yangi. Kata kalong ka jing kali. Kaba ngihapan kali. Dalade yalade. Kawai ka benta ka banga kwa ban pai pat. Haka ni kapor. Kalong katu ka benta ka banga snutanat sibon ban pule. Ka siti siya ka Hebrew ka lanong ka basaw. Panaga dakot kabakharar. Ngangait schem baune syakri jong try walatho yakane ka sithi syaki Hebrew ki parabangait ki badon hakaleng apdeng ki jing syale benya deng jong ki jing syabe beny ki don kaleng Henry utho dakane ka sithi wai man sem yaki wong Hagadokot, hakalanong kabasaw, hagadokot kabakadar. Wong namar kaktiin ublay, kalong kabaim bat kabadonbor, bat kabakamnep, banya kano ka white lam, arliang serti, bat kabapay hado kabapan yaklat, yaka jingim, bat yaka mansem, yaki mat, bat yaki clench yengru, bat kababishar, yaki jingmut, bat ki jingtmu kadonot. Lada ngim pule ya kaktin ka jong blay. Lada kaktin ublay kam don aga jing im jongi. Om don jing bishar. Ya ka jing mot ka jing perkat jongi. Day na katakadaw bagi Kristan. Ngi ong tang iki Kristan ngim ong iki weipat. Henry ngi ong ya keren tang iki Kristan. Kibaday bantip ya kaktin ka jong blay. Kibaday bantip ya utray Jisu. Ba lada kilong tangki Kristan Henry kaktien ublay kamdon haka jing im jongki don jing bishar yaki kam ki jing trey jongki ki ya bet long kum katu kakali ka bala fail u break nyom bet don jing bat yaki don jing khang yaki ki tur na phang ki kren na phang, ki le na phang,
Mdon jing khang yaka corruption haga jing jongki. Mdon jing khang yaka tin katuli jongki. Ki kren kat bomon. Bat ki le kat bomon. Rei ai ngo yo blei. Naka benta ki breu ki jong blei. Ki breu ki bau blei ula penim yaka donot jongki yaka mensem jongki. Ki don yau ne u break haka jingim jongki u balong ka tin ka jong play u balong u maulanai u ba kordor u ba play u la ai u ba Abraham Lincoln wong ka tin ka jong play. The Bible is the best gift of God to man. Ka tin ka jong play kalong ka jing ai ka babatam naka bentau priu. Pada baki ki don ya kene ka jing ai ka jong play. U don u break ka jing jongki. Ki don ya ka jing ya tiplem ka jing jongki. Bat kumta ya ka e baro ka baki ki le ki bishar shwa da ka tin ka jong play. Kumba kene ka tin ka jong play. Ka bong ka bishar ya ki jing mut. Bat ya ki jing tmu jong ka donot. Ka ktir ka jong blay, kalong ka ba bat ka ba don bor, dongin kan mau, ya kata ko ki para bangay. Ka ktin ka jong blay, kalong ka ba don bor, halor, haki benta baro, jong ka jing jongi. Tada pidon apdeng ki jing ele. Ka ktin ka jong blay, kalong ka jing shy, kalong ka syarak, kalong ka jing shy, ya ki lantia ki jongi. Lada pidon apdeng ki jing pang ki jing sitom, ka ktin ka jong blay ka don bor. Don bon ki para bangay, ki ba perkhat, ba habaki ki pang ki sitom, khot ye ki pastor, khot ye ki rangba jong ka balang bantuai. Hoi kata kalong ka baba, kalong ka badon kam, indio bantuai. Henry ka ktin ka jong blay ka yaturu yangi. Ba ka ktin ka jong blay ka don ka bor. Halor ki jing pang ki jing sitom jongi. Akwa banda pule ya kata ka benta. In shem haga sam ka ba shispa hanyo. Kasam ka ba shispa hanyo. Pi ki badon ka Bible ka ba he tongin ya pule ngin ya pait. Kasam ka ba shispa hanyo ka da khot ka ba arpo. Tongin ya pule na do ka da khot ka ba khat hanyo. La tho hang ni tongin ya pule shwa ka ba shipo. Kita ki ba shong ha ka jingdum ta ka mut ki bom don ka tin ka jong blay. Bat ki ba shong ha ka serngeu ka jingyap. Tongin kan mau ya kata. Abaga ktin blay kam don ka jingim jongi ngi shong ha ka serngeu jong ka jingyap. Balakom ha ki jingjenjar bat ki nar. Namar kilayele persya ya ka ktin ka jong play. Kani kalong ka jingya tho sapang ki kon Israel. Habaki kilale pom sitnyo kilapai no blay. Ublay pa ya ki jing pang ki jing sitom. Pa ya ki jing ki babon na ka jing jongki. Henry habaki kilapai pat sa ublay kilakala ka bamut laong hagatu ka dokot ka ba arpo. Ublay pat ulapa ya la ka ktin bat ulapan kia yaki. Ublay ulapa ya la ka ktin bat ulapan kia yaki. Hakitu kipor kimla setiap banyo bandon ya ka kotba kaktin ka jong blay kumbangingi don manta kay ka bau blay ulapa ya kaktin jong ulapa lengba kinong ya tho lupa kinong ya lam hakatu kipor bat ki waralam ya kata kaktin ka jong blay kay ka bau blay ukren lengba jong kine kinong ya tho lupa
kini kinong ya to lupa ki kren haki kon Israel kalaban long ki kentin ki ba ki kentin ki ba kor ban ong ya ki to kala long na kumta pinyap hakane hi ka klemat kita ki long ki jing kren jong ka tin ka jong blai kam long kum hakane ka por ka ba menta ka ba ngi don ya ka tin ka jong blai man la ka sngi man la ka por u blai u kren yangi leng ba ka tin jong hakitu ki por ki jong Isaya bat kinong ya tho lupa ka tin ka jong blai ka wan teng ka wan bat long te kumta thus says the Lord kumne uong utrai haba u blai u don ya ka khubor ban kren hakikon Israel u kren kinong ya tho lupa ba kinong ya tho lupa ki lej hakikon Israel bat ki ong kumne uong utrai Andrei mangi hagan ka por ngi long bala kerku ngi don ya ka tin ka jong blai man la kasngi to ngin pule ya ka bat ngin yo ya ki jing kerku ka don ka wei ka sen ka bangala ong ya ka wei ka jing ong ngam kan mau menno Andrei akan mau bangal ong hang ne aga balang hang ne ki chia seng hang ne nong thamai bokse Along la don na pedeng jongi ki bom ju puli kot khubor lane ki bom ju snap radio te ki jing pen bana jong ka sarkar nginom la satia bantip la dang isu song ba yeng la da ka sarkar ka penmi ya ka jing pen bana ba on ai jing yarap silak tengka ya kino ki breu ki bala palat nyo posnem te ka sarkar ka jupen priang kita ki jing pen bana lengba ki gazet lane lengba ki kot khubor lane lengba ki radio tenrei lada ngimju snap radio ngimju tip kita ki gazet lane ngimju puli kot khubor nginom tip ai te habangim tip ngido ai ya kata ka jing yarap jong ka sarkar tenrei kita pat ki baju puli haba kitip kilej bat ki shim ki yo pediang ya kata ka jing yarap jong ka sarkar te ka long kumta ya ka tin ka jong blai lada ngem pule ya ka ngem tip ya ki kular ki babon ki ba blai ukular haga jing em ka jongi ukular hangne bagak tin jong u kan penkhia ya pi kan penkhia ki kon Israel bat kala le kumta haba tin ka jong blai kala wan hoj akata ka por kumanga loong kim yo kalat ban pule nrei ki yo kalat ban yo sngo haba tin ka jong blai ka wan bat ka pen koj ka pen khia yaki haka tin ka jong blai ka bangingi don menta ka don haka to ka benta ka shithi Jacob kala nong ka basan ka dokhot ka bakhatsan balong ka jing duai jong ka jingej ka pen khia yo papang kata ka jing kular ka don ha ka tin ka jong blai nrei kita ki bom jupule ka tin ka jong blai kim tip satya pada ba ki don preng ka jing pang ki wat ye ki pastor ki wat ye ki doktor ki wat ye ki hospital namar balai kim tip ya ka kular ka badon ka tin ka jong blai anong ye pi ki para bangai abangingi duai tongan da puli naka tin ka jong blai ya kata ka benta gospel kat kumu Yohanes kalenong ka ba khandai ka dokhot ka ba lai phuai hang ne Yohanes ulapan kan mau loong Henry ngiatip biang bau blai snow yaki bau pop kajing bom pule yak tin ka jong blai kalong ka wei ni ki pop ki ba kraw sibon ki ba ngingi pan snow si yaw blai Henry ngiatip biang bau blai snow yaki bau pop
te kumtala dengi tuai katno ru ublay sngaw yangi balay ngim koch nagijing pang gijing shitom namaru blay sngaw yangi Henry ladaw no noru ulong ubamane yaw blay bat ubale yakamonjong yaw taken sngaw ublay sngaw yakijing tuai kijongi abangingilong kiba yakaktien jong abangingilong kiba pan kajing kaba pensngaw bahayu habangingi ban tuai ban le yakamon kajong blay snap pad habangingi tuai blay sngaw habangidon padeng kajing pang ngipan blay wai badun penkia yangi un kerku yangi angej skem bau blay un kerku yangi akani ka step bat shwa mangan penkut no yakani ka jinges lok naga ten ka jong blay akwa ban pule yakatu ko benta ka ba kadai ka shiti ka ba khaddo ka ba pol ula tho Shau Timothy kalong ka shiti ka ba khaddo na ki shiti baro ki ba ula tho haka jingim jong shwa bu un klat no o try un khot no yu kalanong ka balai ka shiti ka ba Paul Shau Timothy kalanong ka balai na ka khot ka ba khan reu hang neu Paul ula pan kan mau yau Timothy wong ba ka jing tho baro kalong bala persat mensim dau blay ka jing tho baro kabamut kaktin ka jong blay kalong bala persat mensim dau blay bala dau blay ula persat mensim ya kaktin jong bat ngi pule ya ka jing persat mensim ka jong blay kan rung aka jingem jongi do blay un karku namta kapurom jong amen tungin mi na kini kecing yaseng para bengaj bayid rengkat bagi jingkut jingmut tungin kelak kabemut tungin le shitom ban pule ya kektien kecong utrai kat bakapor kadang syak kublai sibon pastor gi kubor gi bakordor blai nang yok ban kerku pi ya ke yeng sembat ki be chung pi baro be nang la ban ai ki ching sekri gi bakordor hapedeng chung ki para bengai haki ceka ka bapidon ngin yok ban penwai no i gni ki ching yeseng haka bangin yok ru ban lum ye ki ching ai ngo bat hadien baladep ban lum ye ki ching ai ngo bat bala kut kene ke cing ruai ngan sewa ban khot wei ni ki rangba aga balang iba Bob Martin war hagabe in sewa ban wan sini cekmat ban duai ke cing aingu badah ke cuk por ban kerku penwai ya kene ke cing sekri ke cing ruai ke basan spa san pusau ngilio sngew bala kren sepang ke dor jong kaktin ke cong ublai badah kaktin ke cong blay latho ya ke dor cong ke cingsyak ke cong utrai Jesu ban penlong yengi kum ni ko mengilong nang bingin long ki kun ki cong blay ngas tho menta cingyap u Jesu kalong ke dor barem kadne ngamla ban siu syu syadu bam cukut bat ngan sim no pat selede ngan yai im ban le tanggamon cong u ngan IT met mensim sisa anda kut kapor ngan yo i yo u bu seuspa ka mensim conga o ngan ruai ngan yero ya gedor cing seuspa abangen imar kmat yo nong seuspa ngan yero leng baki artaba in ruai gini kecing ruai kabasan spa san posau ngin lumri kecing aingo bahdin belakut kini kecing ruai bat ladap lum kecing aingo iba Bob Martin war in sahabawan seni sekmat ban duai kecing aingo bat ban pen kentang bat ban
kerku penwai ya kene kecing syekri san spa san usau. Shadu Bom Jiu
dunya duai nya waino athrai bit ngi wan ya kapan dem sejesen pat agen ni kapor pat ni ka kelmat ka bamantai kan ran banong athrai kublai shibun ko kan ran na ka bantai ki jingker khu ki jome ya ke ba me malakar khu yingi ko trai lingba jong ka ni ka jing shekri ka jong ya ka ni ka step kan ran ya ka bangilapan kentang ko trai na rubas dang kan ran but she sha try ngila mat ye ge jing kerku gi jong me ling ba ge jing rwai ki bangi oban rwai go try ban yaro ye ge ge teng ge jong me ken ran ling ba try ki jing rwai ki bangi la yo ko ken ra be de jong a but ngi ma ta tin ye ge ba me ma la jubab go try ap deng jong i ken ran nyai ngo ye me go try kum jo ye ge bangi yo ye ge jing kerku na ga tin ge jong me go try kabalong ka syarak ko kenran ya ke lenti bat ya ke jing ya lenti ke jungi kenran ku blai shibon ko try nam do shakri u jong me ubala ai yang ka jingi ka ina ka tin ka jong me ko try kabalong ka tin ka badan bat ka bor ken rat be de jonga bat ya rap ngi ko try ko malapan kan mau do shakri u jong me kenran ke de ka jing ai ke ba batam ke ba ma ai yang ken ko try but you rapingi ko try bangin borom ya kata ko try daga bangi plit pat ngi puli ya ka ko try bakan long sisa kan ran ka banhi kai ya ka jing im ka jing ka ba man la ka sngi ko try ke e ka bangi dei ban le but ke e ka bangim dei ban le kan ran a try ngi ango yemi ko try ya ke jing kerku ki ba mala kerku yingi ko try me ai yang ikam met ke bekot ke bekia kan ran ilaban pendep iki kam ke jongi ki business ke jongi ka rep karyang ke jongi ke jing tray ke jing ta ke jongi kan ran bangi yo ko try yala ke jong kan nong ka bekut ko try jong ke jing tray ke jongi kan ran ban pendap ye ke jing don kam ha ke ne ke met bat kam tam ko try ban ye yo banta kan ran ya ka ban ai se ke kam ke jong me tu kerku ko try ye ka way bo ye ti ka bala no kanat be de ni dat wai ye ka jing kerku ke jong me kan long ring kat bat ngi ken ga bat kham tam ye rap ya ka bangi la ban ai ye ka jing im ka jungi ka donut ka jungi ka jing mut jing berkat ka jungi ki kam ki jongi ke bangi le ko try ken long kanat be de ki bangar ni ra ye ka lama ka jong me ngi ken tiu ye ka borom ka jong me kan ran ku blai shibon ko try ke ke ba mala le ka jing im ka jing ko try bat kham ta ma ai ka mat ka bakot ka bakhia bangi la ban kiu ban shakri ye ke teng ka ba im ka jong me ku ko try ye ke ne baro ke blai no kan ran ku ye ke dok ke suk kum ju ko try le se ke bam la ban ai she ka kam ka jong me ne ka jing im ka jong ki ka ba ki ai she me kan ran tu ku ye ki kan be de jong a pada trying about the tin but me go ye jing khot ke bat ke jong ki ne ko bol na bangi pan di kini baro aga ke teng ka jong u jisu bat ka ba wai no jong ke ne ke jing shakri ka jong ye ke ne step to ai ba ka jing ai ka jong u jisu ke try ka jing e pa ka ba shle ka jong u ble pa lambat ka jing sok ba thiang ka jong un sim ba khut ba ke ne lai we ke long ring kat bat ni abangin meet no na gane ke ying ka ba kentang ka jong me ken long ring kat bat ki ba nget ki ba dan keleng sat la ka ba the na ro man ta ba che bam bam ju ko ru amen.